Kani gadega Pati CCTV, bat pidang pej yaki kubor baman kasni. Komisi benta ban aimen se mi samla pulie bakinang yai dem khop bat 3 minut ha ka jing pulie jongki kador bas nong walang ha ka sngi sa jan jo katayo baladem kata ha ka khat riu terik ujilio kalapun ku brom yai samla mildaris imyong namar ka jing yo jong I ya ka top 20 ha ka SSLC examination ke baladem na ka school Stella Maris Secondary School walang ya ka bala pentep leng bag result ha ka 8% terik panai jemang ya kani ke jing ku brom la pelong harengkat ke jing trelang jong ka khendai kentoj social and cultural organization ha ka jing ran lang jong borok ki phadar ki ba penya jeng ni school ki ba kenthop yo father Silvanus Nongkenri father Edwin Kahit father Andreas Sutnga bat father Nolibar Khongshun ubalong ru nong penya ba menta ki kenrem kilendan ki belayawan ban kurku kurdo I samla mildaris imyong bat ru ban penchong kun chong sbai ha kani sngi bakrau ki kenthop yu sim ka himanong spung ki nong shong shnong ki khana puli bat ru ki dokhat bah khamat jong ka khandai kan social and cultural organization